Kani gadega Pynshisha TV. Hadin bau ba je Lyngdoh ulakran nen kasngi ka khanreu trek jemmang hakinong pathai khobor. Ubalakran Halor Jingkren tho jang weipat parad khot jang kaseng Bharatiya Janata Party utoni Marbañiang hene kasngi pat ka khanyau tereng sautoni Marbañiang ulapan phai ktien kala Halor Jingkren jang ba je Lyngdoh. Hak Jingkren do barkinong pathai khobor hene kasngi hasilong press club utoni Marbañiang ubalapan benadang shen banyakon yak election MLA house nam arja khat prabanwan naka 17 North Shillong constituency. Ulong baki ek balakan tan dau ba je Lyngdoh Halor Jingkren tho bria ya ka kerteng ju ula ban Pynshisha leng baki video ki bau ba je Lyngdoh ulakren hak je lang pai ba ha community hall ha kadong Auckland Beaver Road Shillong. Community hall na tua pun Pynshisha ye ki pai ba maka dei ne kam dei ka Pynshisha Pynshisha ne hazi have proof ke ibu ong ka dei ka Pynshisha ben proof apa video ong ma ka dei member jong BJP tengok apa ni proof ngadi member jong BJP. Second thing, he said indirectly kundu buat beliau jong di proyek keran hang tu ba ladau Lyngdoh u penpai ketua pilot by sep jong ah hanya saya ikut election dan proof kata uang hentai hang ni pok video hang ni uang kumta tinggal proof yang pun thoi na. Kani gadega Pynshisha TV.